Ka sngi ba slap peit kti ki la ïeng na dong khongding ba slap. Te na u poi shane sha dam roi no. Sha Mawlai Syiem. Ngan pyni ïa phi shatei sha jrong lum. La poi shane. Te uwei paralok jong nga ba wan lang. Da la slap tang ba la flop. Da sngi ba slap. Peit kata ka view shatai. La i. Sto. Sto. Hai. Sto. Poi sha jrong maw peit. Ïa ki maw. Peit ne la pyni jaboh. Ani. Peit. Sne sne peit. Mas ni sta no khoi do. Sta. Sta ba maran. Ïa kata ba maran sta. Ha? Ba ithuh, ba la poi te ki ithuh mo kane ka jaka peit. Sha te. Ani la jan slap. Sha te peit. Peit te ki lum. Peit to wei, to wei. Tan ha jan dup. Ym ithuh shuh peit. Sha te. Stop peit. Em tang leit kai shuh sha te ngan pyni phi peit. Wow. Peit. Wow. Ka jingi khuid kane ka jaka peit. Sha te stop peit. Itynnad. Nang leit shuwa shatai, shatai. Te sa shiphang hi sa leit phai noh mar ba ka bneng sem na ka jaiñ ba khriat ba slap. Leit shatai wei paralok jong nga peit. Tai, tai. Kloi sa. Ha. Pyni phi shibit ka view shatai sha madan. Nang tang na mih shatai. Nang tang leit sha shane. Itynnad em ka jaka. Best ha. Tang na poi hangne. Nang tang la poi hangne pynthor peit ne madan. Shatai ba wun ba wan ba ki briew. Sha duh shito shito. Peit itynnad bha. Na ka view hangne. Peit. Duh shito peit. Duh shito. Te ngan leit sha shatai shiliang shatai. Te dep nongtong sa leit phai noh shi. Poi sha madan tang ba. Peit la slap. Ani. Ani, peit la flop la slap. Peit. Pynchoi le noh. Tu. Ni wei nang ïa busy. Te mo nga murwei murwei. Peit, best bha kane ka madan ne. Peit, jyrngam ba ki phlang te. Peit. Peit, ish, best bha. Peit. Style bha kane ka madan shatai. Poi ne jaka rep, peit ne madan. Peit ngin ïaid nangne shatai. Peit kane ka jaka rep. Peit sha duh shito. Peit ne jaka rep. Ngin ïaid nangne, ngin ïaid de na jaka rep ba ka la slap da ka la chih. Ngin ïaid shane sha side. Peit sha duh shatai bun bha jaka rep. Tang mut leit noh ba la slap. La poi na surok. Shatri ruh tang kawei. Shatri ruh ba rah tang kawei te la ïa jih beit shibit. La poi ïing ni shibit. 6 baje, 7 baje la poi ïing ni trai. Ma ngi ïaid da kjat te. 2 kynta tang ïaid kjat ruh tang. Namar ba ngi dang ïa duk te, ïoh re ban tip pait ban tip kali ban tip briew. Ynda la spah ngi sa ïa thied hi. Mynta la poi na surok. Ngi ïa shuwa shatei khyndiat ngan ap ïa uwei paralok.